kren na khmat, da wan sha Blur dien la long ka boi thlin da. Ha, khublei Bah Pup. Me duh, me Bah Pup. Mo, Pup, Pup. Namar ka por ka la miet nga la kwah ban kren kham jrong nit tang ba ka por la long kot ïa ong ta pynjynsur pynkhiam noh ïa ka hem khyndiat te kham jrong. Ta da ong. Ngan kwah ngan kren namar ïa ka aiñ lane ïa ka rur ka aiñ ba khot i ma Secretary Bah Pup. Mo, Bah Pup. Pynshai phi lok nongrim. Nga kwah ban ïakren tang kito kiba ïakren ki mat tok, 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 tok. Namar don ki briew ba la kynthoh ïa ngi. Da ngi wan kren napoh ka shnong kynroh jong ngi, law to mo khyndiat. Namar ba haba la wan kren ha kynroh, para nongkynroh nia phait nia dabaw. Ïa kane, ym ban ïashoh para bru. Nga kynmaw iwei i nongïalam i nongrangbah jong ngi kiba ïadon lang ryngkat bad ngi ha tu ka por. MLA 2023. Nga trai ïa i ma Malung. I wan kren hapoh kynroh nongïalam dum dum ngaiñ ngaiñ tang ka bneng i ka dur shu tang ka sur. I ong hana Bah Pup kwah armet. Dei nam dei, nga trai ïa i lut kata. Ba phin tlap ïa ka jingshisha balei i armet. Mar i Malung i rit i raikhoh tang bad ka lubong Bah Pup pat dap. Ban ïa nujor bad Malung Charles te phi lai met syndon te phi. Lai met syndon. Bad i ong kwah bat ar shuki. Te haba paidbah ai te ka bor. Ka aiñ ka shah de. Ïa la jong balei im treh. Long kum tu ksaw ba dem ha skum, wan ka masi wiar ïa la ong ym leh bam. Wan ka masi wiar, ïa la ong ym leh bam. Ka mut ai tu. Hato mutdur. Don beh sini du rangbah ban ïong la kynroh la muid nga dum don bru chu. Wah, ïa dum dei ki bru. Ïa ym dei ki bru bui mo, mar don ktien, mar don kjat, mar don ktui. Kynmaw. Shatai nga sngew shatai kynroh ïa kynroh bru shatai te. Ïa ani para longkmie te ïa kren. Ani la leh tu mynta la kylloh thamu mynchwa don tu ni u suwit u suwit ri. Mynta la leh tu ni la kylloh war ha. Mynchwa don tu pha ïa leh cha ka bom no. Sole ïa. Mynta chmut tu ni la subang leh na cha ka bom pha. Ka dei ji cha mynta ki sap ngin sa pynoi ïa ka dur ji ta pon jan thymmai bad ïa ngin sa pynoi chibit. Rai phi ong nga thok nga. Ngin sa pynoi mynta. Kynmaw. Phi kynmaw lano lano. Khyllem kawei ki ur 100 tylli kiba da mut ner lypoh. Kata jingshisha nga ong. Khlem kawei dei mala, ba tu dei dyngrung dei bym don bait sudong na man tha dei pian na mla. Ngat noh. Ka muid ba la pok bui muid lung ïa 300 re muid. Dei hano kai ki ba ne tu wei rangbah. Wan ka ïing ten ka ming ngan wan ten ka ming. 100 ka ming. 100 sdang ka ming. Bakla lak dei palat ro. Ko ngin sneng ngi sha peit ha ka 24. Ki party NPP ki ong la jop bad ye. Kynmaw la kyrteng MLA ha Krang. Taring ong ka ngi don ki nongkyrkoh. Ym dei ong ïa lang paidbah tang ka polling station. Trai wai. Mynta la mut ban ïoh ïa ka 5 lak mynta thikna ngin ïoh. Ngin ïoh bad ïa nongkyrkoh. Pynheh ki khmut peit jrong ka khmat. Ngi tam tu snem ngi tam tang 400 dona mynta. 500 tam 600 dona. Thap tu beda abang. Nga da nga wan namrit mynsiem. Balei kino ki bru ki balei ne ki bong sbuk. Kai tak dai sbuk. Tang bu piang ïa Mariam no pa ba ka dai sumna. Ïa nga wan thong le wan kino lo mai le wan thong ïa nga chilak chitiang ong aha ka burom nga ka chong don ki klur. Ka chang dor ki klur. Mynta la ïoh ong ïa phi. Ko thep lang sha ka bom, ïa thep lang sha ka bom phi leh ne jong. Mynta tang ïoh sbuk ïa long kane ïong phi. Kan long sing kane marwei. Lada paidbah ka ro pyrkhat u wap nga marwei ne ban long kane jingkai tang. Ban long kane jingkai ka ba ban long sendon. Sing juk ban don kat ba phi. U nang ai ka met ki Kyrgyzstan, ka la ka ba mut na shakhmat ba nang. Tei stem da ban ïa jingtop ban burom. Ban ngin ong ruh pyrthei ba don sha ba kim don lang bad i to lang. Ka jingkhang ka play, 24 kynta ïong phi. Ba ka lai ruh ong, kynmaw me long i kren kumtu. Ha ka 2023 to ym dei, i Bah Hemna Thaniar, bad Bah Pup, ïong na mong ba, ïa la Pup, ïa la phi Bah Pup. Mar i ma he la ai tu ïa phi. Dei no na disa. Te mynta ba dei kwah ong. Pynne la rau, i la ai tu hoi te mynta. I la ai tu hoi. Te kumno mynta dei sdang ban la. Te ïa ha ka bor paidbah, ïa ri dei nuksan mynta UDP don lang. Mo ïa don lang da ka rai, ïa rai lang jam ïa kyrchan ban ïa khun i Bah Pup. Te mynta ïa marwei ong. Phi leh marwei phi leh miak mynta noh sha peit. Mynta pynkheiñ kular, mai ba pynkheiñ kular. Haba ki kynther pum pum ha, haba ïa u suk pyrshit. Kam dei u shah jem daw. Kam dei u shah jem daw. Ki lam haba ki la ksam la pang thap sibon se. As man thlap mat stu. I Bah Ardent ne ong bo cha kan, cha nongkyndong um don sang, hato ïa nym tip me kha pakha se. Nam me tip sa kin kur khin khin kha. Nam me tip mo kuni ïa mi du ïa mi he. Ïa dang tip ong. Te kumno ngin kren kumta. La madum ka khrip madum lang jingpyrkhat roi mat. Pra, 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 i jingtynne kham ta dunar, pra, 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 pra. Pas wala chet. Kren ne ka jingsa ba kren ne ka ai kan biblen kan. Pynsuthu kan. Ani no i chano kan dong ka sang ka mar i cha si chuka chukur. Ïa cha. Tama nang don sang cha. Ha sa nang kan don sang. Ka la leh beit, pynleh chipibi mynmiet la leh khim ran khat. Te ong chnong, chnong kyndong kyndong sang. La bakla. La bakla kata ka. Papa beit. To, ka por ka long kot palat. Ka por ka long kot palat, pynleh noh. Te, ta ka daw ong, ïa pynskhem ka nongrim. Ïa halor ka nongrim. Nga ong san snem ka dang sah. Ka long ki ong lei election, one election, one election, kan long beit haduh 2029. Te ka mut hai hai ka ïoh jingkyrkhu. I ong na te i bah, i ong na ka, i rangbah na kata ka party mat mat. I kham la lot te. Phiat noh ta ka sbuk kan. Ong na Assam team mi bro army limit. Don bo pa ban bro Assam team mi man army limit. Ngin sam sam snem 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 don pyneh jodot. Ha ka lo nong bri. Ne, dang sam ta saw miet pe tu khana da sam sam snem le te iman la. Ha pyndiang dak sni le rynrang la ke ki jodot.